khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Youth Council Nongklung Unit ha ka janmiet jong ka 9 tarik u bnai Jymmang 2022 ka la ïoh ban sam da ki knup sha ki 30 tylli ki longïing jong ki nongrep ha Nongklung bad Nongklung Rim, West Khasi Hills. Ha katei ka sngi shuwa ban sam ïa kitei ki knup sha ki nongrep, la pynlong ruh ïa ka jingïalang ha ka jingdon lang ruh u samla Olwalmus Wanniang, President HYC Nongklung Rim Unit, u samla Welbester Mawlieh, GS HYC Nongklung Unit, u Bah M Lyngkhoi, Sordar Shnong Nongklung, u samla Lumlang Kharsyimlieh, President HYC West Khasi Hills, bad kiwei kiwei. Ka jingkhuslai nga tharai ha ka jinglong khynnah nga tharai u Baduh Lumlang Kharsyimlieh ha katu ka por i dang long pat dei u briew ba la rangbah, i dang long khynnah. Kumta ngeit skhem ba ka mynsiem jong i kam shym la shongthait haduh mynta. Ngeit skhem ba phi la kiew haduh katne dei namar ka jingtrei shitom jong phi. Khublei shibun eh na ka bynta jong phi bad kumjuh ruh na ka bynta ka seng HYC. Haduh mynta ka la long kumne. Te nga ai mynsiem na ka bynta jong phi kum ka seng hi baroh kawei. Kane ka dei ka jingnoh synñiang jong phi mynta ka sngi. Ngi ïohi ba mynne mynstep nga peit ïa ka mobile phone jong nga, ngi ïohi lang ba ka message lang ba u president ba ki don ka jingïalum hangne na ka bynta ban sam knup. Nga la sngew u samrkhie namar ba kawei pa kawei ka longïing kin ïoh knup. Te nga la ong kum katno tylli ki ïing, i ong kumba 15 ne 20 tylli ki ïing kin ïoh knup. Te nga la peit ïa kine ki khun samla ruh ïaphuh samrkhie, kine ki longkmie ruh ïaphuh samrkhie namar ym ïoh thied knup. La por ka dei ka por pynleit doh, hynrei ym pat don knup. U Lungsei u ong ngan leh kumno, nalor ka shitom ngan leh kumno, ngam don knup mynta. Te mynta ka long ka sngi kaba sah jingkynmaw bad ka sngi ba kmen eh na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong, ym dei tang ka shnong jong ngi hangne, hynrei na ka bynta jong ka shnong Nongklung Rim ruh kumjuh. Nga tharai hangne ki don ar lai ngut ki nongshong shnong jong ka Nongklung Rim. Nga da sngewkmen eh kum nongïalam bad nga la ong ïa ki ba na ka liang jong nga, nga kular ba ngan don ryngkat bad phi ha kano kano ka bynta. Nga ai khublei ruh ïa ka unit nangne, lehse ka dei ka unit nangne kaba la sei ïa nga ba ngan long nongïalam ha ka Nongstoiñ Circle hi baroh kawei. Bad ha kine ki saw snem ba la dep nga la long nongïalam hapoh jong ka district hi baroh kawei, ka district West Khasi Hills, da ka jingkyrkhu kyrdoh na kane ka shnong kaba nga don, kumjuh ruh na kane ka unit kaba nga don. Nga ai mynsiem ïa phi kum ki dkhot ba phi la leh kaei kaei kaba bha eh ha kane ka por. Ki snem kiba mynta na ka liang jong ka seng hangne ka nang kiew na kawei ka por kawei pat. Ngi da sngewkmen eh. Nga kitbok kitbiang kum ki para nongïalam na ka bynta jong phi ba phin ïa kiew shaphrang ha baroh ki kam. Bad shi kyntien na ka bynta ki para nongrep ki jong ngi. Lehse kane ka dei ka jingai da ka unit, ka dei ka jingai kaba rit eh. Hynrei ngi kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban pdiang met bad mynsiem, ban pdiang kylluid ïa kaei kaba ki nongïalam jong ngi lyngba ka jingïasynñiang ka jong ki, ki lah ban ai ïa kane ka jingai sha phi. Pdiang lada ka long kaba rit lane ka long kano kano ka jingai, sngewbha pdiang lehse da ka mynsiem ba sngur ba kaei kaei ka long kum ka dak kaba ka HYC nongrep hangne ar tylli ki shnong ha Nongklung bad Nongklung Rim. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng ruh ngi ju pyrkhat na ka bynta ki jingeh ki jong nongrep. Khamtam ngi sngewtynnat shibun hangne don i Sordar Shnong iba ju kloi bha ban ïarap na ka bynta ki kam rep. Na ka liang jong ngi ngim pat ong ei ei, hynrei na ka liang jong i pat i lah ban ïarap shibun eh ki kam na ka bynta ka kam ka rep ka riang. Khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu na ka bynta jong phi ki para shipai jong ka unit hangne bad kumjuh ruh na ka bynta jong ngi ki nongrep baroh kawei. Te kane ka jingai ïa kane ka dei kam da dei eh tang ka jingai sngewbha ban pynim ïa ka riti dustur kaba u Khasi mynhyndai u la ai. Lehse lada na ka liang jong phi phim ai kine ki 30 tylli ki knup sha ki 30 tylli ki longïing. Lehse na ka liang ki longïing ki jong ngi ki lah ban thied da ka jri lane kano kano bynta. Hynrei kane pat ka dei kawei, ym tang ba kan ai ban ïada ïa u slap ka lyer, hynrei kane ka jingai jong phi ka knup sha kine ki para nongrep ki jong ngi hapoh ka shnong ka long kum kawei ka dak ban pynim ïa ka riti dustur kaba u mynbarim u la buh ha khmat jong ngi kum ka jaitbynriew. Khublei shibun, nang tur shaphrang shipai ka ri. U Blei un nang kyrkhu na ka bynta jong phi bad kumjuh ruh na ka bynta jong ngi kum ki nongrep. Nga kitbok ba ki kam rep jong ngi ïa kane ka snem kin long kiba seisoh da ka jingisynei jong U Blei. Khublei.